for election ki penut ken kanu san klur riu klur khawai ja khoi do bo da katu ketok kiam tu pedam hang tu pro sisi le da election donte ki brio mau bapli ki bamdei than sirta jim di du biri for election bon spa di du king size. The good collection could be kata di king size. Hai biang supiri. Tenang kata ni hak banong ki pat ba ki start. The voice of the people party kata kwa e abo pat ba on start. Un champagne un nang. Nang tarang ni lek kumni keleng kumni lek mentah. Lada di bengi semua taman job election balengin penupor bagi senam bagi benai bagi rung segi jaka keleng ban pensyai ko ki pai babi namar kata kada ngange ba kani ke jing snoto kaba people yo kaba pila ma ba pila persang hake MP election kadai tang ke jing sedang bangin sandur jana ya kata ke jingkala ka banwan hagane ke jela ka jing kumbong kumbodon boong baka MP election kadai quarter final. Oh, ke VPP kalau job dan buram hingga quarter final. Kini ke MDC election kiong kan ke semi final. Balang ni job hingga ke semi final. Klaim artiin nginra sok ya ke final house nam arbukra. Kata kini ke thang kajungi. Kata kini ke jingkwa kajungi. Bagi pajak bakin snoto. Ban nganut ban ong ya ki pajak. Lalu ki pajak ki legit sisa ya ke voice of the people party. Ban syariah haka bakan sinar kinom babi dan lele rue kinom babi ladaga voice of the people party kan sinsha kanwan seisin ka jingsngan kanwan seisin ka taka jing pet renti yiginong song snong kanwan seisin taka jingkermen bat seisin ngin teipat ya kan negeri ka ba ya ka jing ngin thau dur khma ya ka jat men riu ongi kwa ban pen khlan yigilong yingilong sem Don kam bagi pat bakin syariah yang kena kejiat linti wat num srutu bakala wat num syak yalam bakala ken mau kay ke bagi don kam anda kalau ngin set kelut yaki skor ke ji ngin snap you know ke ban pen srutu bakala mereka thong ke jingkalong ba ngin bu ya ke thong baga voice of the people party kadai ban sinshar ya kan negeri but onda kata ka por kalapoi upat ba un pet pat daga kmat ka start ya kata ka party kale shishana kum bakal keren balaru upat ba ulong ubastat kum taban pet ngor kita kiba shimti ban sinshar ya gari kenum not banle kam kai ya upat ba ko kipat ba bi janga nganget ka don kam namar kata kadau bangin pen scam mi gi jimut gi jiprakat gi jingi ngin pen snow to lem mi giwe ngin ye sharu ye ga je kabangi ngi dei ban mat hagata ka jing ya lenti ka jing ye sha kalong ka don kam larangi kerki ye gano le se nginomla le se ban yo bat nginomla ban poi shagata ka thong ka jungi te ka jingkwa ka jungi kum kinong elam kalong bagi pat ba menta kin hat ban sha shitom sakat tu kat ni por hadu bangde yokla manwanra ya ke jingkala hagan de ri ka be e ka jingi te nganung ko hiru ban penjrong than ya ke jingpren ka jinga noi hagan ka por kalong ru ka por ko snotna bangi yoru manwana ka ka snong ka jongpi bani ai muslim you know samla oba ka party kala ibet bangange penye trei shitom penye pensno to pin yang scam pinom bakla hagan ka MDC election ngidon ka jinget ka scam Maka voice of the people party kan sensyar hapo JHDC kan sensyar hapo ke HDC baki patba kin snotu kumnu kadon kata ka JFR kata ka jiat linti hadin ba ka voice of the people party ka sedang ban sensyar hakini ke atli ke district council bat kataru kadangong kaberit lesi kabangila ban le mereka ba kongsan kalong ka thong kabangi ban wanra ya ke jingkala hak election emily kabangim dei ban pakla tang khendiat ru kom ki patba nong song snong lagalong hanne clear ya lani lagalong haki way pak ki constituency kibalan hagani kari ka e ka jigi ko ki patba kibalawan singani ke jingalang asloban ai khumlei kerpang epi
Hapreng kapor kabakim, kapor kababunkam, ni sautu kini kitayo manda, kini kitayo kabakipat ba kipen kre pen krum, ban pen khu yeng, ban pen khu sen, ban pen khu snong, ban pen kre ya kata ka Christmas, kat sabale. Nrengi mi tu ya kapor kabakodor ka jongki. Namar kapor yang ka kim, ngem don por ban songsi, ngem don por ban perkhat bagari ka sini syuti. Kat kabangiyok kalat, kat kabangiyok kalentingin lek, ban pensyai, ban pensutu yang kipat ba. Ni don ban kerpat ipi bapin kan mau ban kersyana bingi. Haki jing duai ni jumpi. Kan mau nuar ka jing terang ka jing kalong. Shisha, banai ka taka jing syakri. Kaba baik kaba kut. Bat ban yat ka taka lenti ka be. Wan ong bamangi kinong elam ru nyimat yang ka jing tenju. Ndai tama pi upat ba ubasa terua pisah haka por election niru imat ya kijing tinju ki bobon rangi jit ban jeng scam haka ni ka nongrim tamangi ap ya kata ka por kabangin yo dakan kom perkhat ka babai dakan nongrim ka bakut bagan nongrim blai ban sin sha ya ka ni ka ri ka ba it ka chi sai sin ngashim ya ka ni ka por ban ai khulai karpang pi paro ngashim ru ya ka ni ka kabu haka ni ka por ka pamanta banai kublai Christmas kabasuk kabakemen ya pi baro ai bagani ka Christmas kanon rahangi ka taka jing shemen sim ka bathman bangin sutu kai ka kamram ka bangingin le kum kita ki priu ke ba pankre ya ka taka jingwan jong ka Christmas sa shisen pa haga jinga lenti ka jing na shimru ya gani ka kabu banai kublai snem thmai satang ka tu ka nisni ngin kliap no yu snem barim ngin rung shu snem bathmai daga jingot ka jiprakat ka bathmai daga jingerman ka bathmai banang pen skemru e ka jingot ka jiprakat ka jing bangini ya aga ni liti ka babek namar kan mau nginum imsa aga ni ka perthai ka boys of the people party ka trang banyalam ya ka jajri ka linti ka babek hadu ka bakut ka jim ka jingi lalagalong ka mon ka joblay ni da kwa ba baro kita kibe so ya ka jing pinshai ka jong ka boys of the people party nginum kermen ni ka egi ka babha tang hang ni asla perthei nringin kermen ni ka babha wa onda ka kut ka jim ka jingi haga ni ka asla perthei bani shamar khmat bo unong tau ujingi bangin ai jing kenya khmat jingu yaki kam ki babha ki bangila persang banle haga ta ka jia ka linti ka ji kom ki bri ka ta ni ka thong ka bangi ni kwa namar ka jim kabakan jado kalong tang sipor tang kendiat kisnem kanongin imang dengan perhai ini kuat ban le ya ke ki babha bagi laban IT pateng ki longdin ki jini ya ka lawai ka basyan ya ka ri ka baruspa bat ban sandur smai bangin i bagata ka ri ka ri ka basyomsuk ka bagi nong song snong ka ri ka ji kinong ki bri ki babha dan sibun ki ri ka perhai nganong ki kibam don ki kam sniu kam don ka kam to ka kam thi kam don ka jing ting ban yat mi ban yat yong andre hang ni hari jini not ban ong kum ta ka kam sniu ka la kharoi ka dei namar ka tadau ka jing ang not ka jini kalong ka jing ang not ka jini bangin pelong ya ka jila me khalia ka wei ni ki jila ki basngan ka wei ni ki jila ki baroi ka wei ni ki jila ka ba ki wei kin i ni long shisha ka nuksa ka babha ya ki wei pat ki jila ha ka ri india balengem la balek kum ta la ka sinshar ka khara kalong ka ba khu ni la ban bu ban pelong ya ka jila ki ji ha ka ta ka kerdan ban ha ka ta ka chinglong te ka ni ka por ka ba menta ngai wer lang i pi baro ki ba ni ka por to kumanga penpau ngai imne pila penpau ba pin ai ka jing ka shan ka ba khan ya ka party ka jing da ka ba pi jit yang ni sama ba ka party ka peniang aga ni ka MDC election ngin dai penpau ba ngin pen scamru ya ka ta ka jimot ka jing da ka ba ngi yang la ka ni ka por baro kum ki bi no one shakani ka jingalang ringkat bagi kinangalam kini yang lang ba kada kerpat kanang ba kanong ga itra ka berhenti ngachini renti ka jingi bangin pini ka jingashan Peace of the People Party ka jingashan ka jongpi ya ka boys of the People Party kadai ka jing sandur ya ka lawai ka jongki kon ki kti ki jonga ka jongpi bagin yo ya ka lawai ka basngai bat ba kata ka ege ka babha kan up ya ka ri ba dia ka jat benriu ka jingi tengani ka por ka pamata ngakerpa yang ilang baro kiberan hagani kapor ini pertanda ke jeng hemen sim
daga jingam rot daga jing community ru o play ulang eno ya daga jingat linti ke jingi kong ka voice of the people party bangin nang la shisha banonra ya ka jingala ka ba ngi community kong ka jagre te daga por kong tangi ne pertalang bangi but let's say kalau ka itna ru la ngi ra langi ki ti jingi ka por ni perta no don mo ang nga hagi ni gisi o ke pelong meeting apa smith te mau ka dei ka yo te upai ba bubun boleh yo dei don ong ni pet baru lada udem na unong wan yo lada ing mana ubasong dukan way balarakti telas kem yo marki bon bara banong ru ngai don bi ke bamra ba pulin mar bagi kem kentu banra ndai ke pertajam lu nama kata dah ni kapor ni pertahan ka in rai ki kiti ban pani bang ka jirai ki ka jikut jungi jumuji kalong nadu ka donot nadu ka mensim anandon ka nugun kapor kada ban pengen ria ya ka jikut jumut ka jungi namar balai bagi kwinti ya ka bha hadin bakan wan nagam ta ki kon kiti ka pateng paket ka banon ni pertalang ha ka kapor ringkat bani ki noyalam jonga voice of the people party how proud so I should say it. How proud! Play untuk kui pi wei. Kublai shibon ya pi baro.